U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat kam pohïing police Bah Prestone Tynsong ha ka sngi Ba-ar u la kyntu ïa ki seng bhalang trai jylla ne bar jylla ba kim dei ban jam palat pud. Namar ka aiñ kan ym map satia ïano ïano ruh kiba don kti ha ka jingpynïap ïa ki arngut ki bar jylla ha Ichamati, East Khasi Hills District. Kane ka jingkynthoh ka la mih hapoh shi sngi hadien ka jingkem ki pulit ïa arngut ki dkhot ka KSU ba suba don kti ban pynïap ïa kine ki bar jylla. Ka khubor ka long kaba shai bha lada ki dei ki seng bhalang jong ngi hangne ne ki seng bhalang bar jylla ba ka jingkyrpad jong nga sha baroh ka long ba wat ym jam palat ïa u pud. Phim lah ban jam palat ïa u pud, ai ba ka aiñ kan ïeng bad ka aiñ kan ym map ïano ïano ruh kiba don kti, ong u Bah Prestone Tynsong. Kumta nga kwah ban kyrpad bad kyntu ïa baroh ki seng bhalang ban kiar na kum kine ki jingjia kaba pynsngewsih ïa baroh. Kumta nga kwah ban kyrpad ïa baroh ba ka aiñ ka long halor ïa baroh bad na ka liang jong ka sorkar ngin pynthikna ba ka aiñ kan ïaid halor ka lynti jong ka, u la bynrap. Katkum ka jingong jong u, ka jingtohkit ïa kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat. Haba kylli halor ka jinglong ka shongsuk shongsngaiñ hadien kane ka jingjia, u Bah Prestone Tynsong u la ong, peit shane ka jingtynjuh kan don beit, hynrei ngi la pynkhreh ïa ka. Lada mih ki huri hura ngi don ma ngi, ngi lah ban teh lakam. Bad kumta nga ong ka jingkyrpad jong nga hi ka long tang kane ba kino kino ki seng bhalang kim dei ban theh umphniang ïa kane ka jingjia namar dang shen nga la ïohi ïa ka jingai khubor lamler kaba lah ban ai ding shuh shuh.